Te ki ong ki lah ban mih bun ki paidbah dei na kine ki saw tylli ki constituency jong ki saw ngut ki MLA Prah. Kata ka mut na Mawlai bad na Nongkrem jong Bah Ardent bad to ki ar ngut kiwei pat ki MLA jong Bah Adelbert bad kawei. Te ki lah ban mih hangto. Tip ki poi ne em, lada ki poi 10,000 shi constituency te, 40,000 un ïa poi. Lym kumta te, lada kim kit khia sha kito te nga tharai tang 30,000 ruh ym don ba poi. Te kane ka long ba ki ong ba ka kam ka kren kham jam ïa ka ktien. Te phin sa ïohi ïa kane ka jingïaid paidbah mynta ka sngi hangtei hapoh Shillong ha kane ka rally. Te phin poi eh tang katno. Te hangta phi sa sngewthuh ba pleng ka don kaba phylla na ba ka jingkren jong ngi tymmen kan urlong thik. Bad ha kajuh ka rukom nga kyntu ïa u Bah Ardent ba naduh mynta ka sngi ynda la wai kane ka jingïalang, kane ka jingkyrkut ïa ka main secretariat, un sngewbha resign noh ïa ka kam ban long MLA. Namar ba haba um lah ban ïasaid ha ïing dorbar u khot pynban ïa u paidbah jong ka constituency, u khot ïa u paidbah jong ka Ri Khasi. Kaba mut ba um lah ban leh ei ei, te ka bha ba un resign noh ïa kane ka kam. Lada u dang ïai bat ïa kane ka kam ka mut ka long ka jingjah burom bad ka jingsngewkhlem raiñ ha ka pyrthei. Namar ba kane kam don jingmut ka jingkhot ïa u paidbah. Un ïaleh kumno u paidbah? U paidbah u bym tip ïa ka bneng ka khyndew un shu hala hangto. Te ïoh don mano mano ba shim kabu, ïoh ba don mano mano kiba leh kulmar, kata ka mut ka jingkit khlieh hi ka dei jong ka seng VPP. Te nalor kata sa ka jah burom, te ka bha ba lada phim lah ban ïasaid ha assembly na ka bynta ka khia ka shon ka jingdonkam jong paidbah, nga kyntu ïa phi mynta hi mar ïa wai kane ka rally, resign noh na ka kam jinglong MLA jong phi. Bad ngan ym kren bun, ngin sa ïakynduh pat la shibit mynmiet ha kiwei pat ynda la kut kane ka rally. Te khnang ba kan kham jlieh ka rukom ai jingtip. Te ngin sa ïa khmih shibit ïa ngi. Te khublei shibun.